Khublei baroh ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video. Ha kane ka channel ngi wanrah ha phi ïa ki khana bad ki khubor ba phylla bad ba khlad, kiba trim bad sngewtynnat kumjuh. Lada phi lap ïa kane ka channel, sngewbha ban ïa subscribe bad kyrshan lem ïa ngi ban ïoh lad ban pynmih shuh shuh ki khana kiba na rum na neng jong ka ri jong ngi. Ka khana mynta ka sngi ka dei shaphang ka jinglehkai sngewbha pyrthei ki shi kurim kaba ïalam man sha ka jingsngewsih, ka jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi. Mynta ka sngi ngin shu ïathuh malu mala katba la ïoh lum ïa ka khana shaphang u Raja Raghuvanshi ba dei na Indore, Madhya Pradesh, bad ba shah pynïap ha ka lok tang 10 sngi hadien ka jingïathoh jong ki. Naduh ki ri thor jong ka Madhya Pradesh shaduh ki ri lum jong ka Meghalaya bad haduh ka surok bah ha Uttar Pradesh, ka jingjia kaba pynpar ñiangkhriat bad pynkyndit ïa ki paidbah ka ri India bad kaba pynkulmar jingmut ïa ki pulit ruh kyntokit. Kumba phi tip, ka Meghalaya ka dei ka state kaba don ha lam shatei mihngi jong ka ri India. Ka dei ka jylla kaba shong basah ki jaitbynriew ri lum kum ki Khasi, Jaiñtia bad Garo. Meghalaya ka dei ka jaka kaba itynnad bha naduh ki lum ki wah bad ki kshaid ba itynnad. Kaba sngewsih ka long ha ka ri kaba itynnad eh ka wan jia ka jingjia ba shyrkhei bha. Kane ka khana ka kylla long kawei na ki jingjia ba la par baroh kawei ka ri, kaba sdang nyngkong eh kum ka jinglehkai pyrthei jong ki shijur kiba dang shu dep ïathoh na Indore, Madhya Pradesh, ka ïalam man sha ka jingjia ba shyrkhei. Ka dei ka khana shaphang u Raja Raghuvanshi uba dang 28 snem ka rta bad u dei u businessman na Indore uba shah pynïap ha Sohra, Meghalaya, da ki briew kiba la shah ai nong ha ka lok jong u ka Sonam Raghuvanshi. Kine ki arngut ki la ïathoh ha ka 11 tarik u bnai Jymmang jong u snem 2025. Bad ha ka 19 tarik u bnai Jymmang 2025, kine ki arngut ki la mih na shnong lajong ban leit kai sngewbha ha Meghalaya. Haba poi ha Meghalaya, kine ki arngut ki la shim wai da ka arshakar na Shillong ban leit shangkai sha Sohra. Ki la sah miet ha kawei ka homestay shuwa ban leit kai sha Nongriat. Katkum ka khana, kine ki arngut ki don jingmut ban leit sha Nongriat ha ka 22 tarik bnai Jymmang 2025. Ka video ba la ïoh tan dur da ka CCTV camera jong katei ka homestay ka dei ka sakhi ba khadduh ba u Raja u dang im. Bad hadien kata u shu jah rngai kumba jah ka lyer khlem don sabut shaei shaei ruh. Ka jingjah rngai jong kine ki arngut ka papyrthei ha ka 23 tarik Jymmang 2025. Kane ka la pynkyndit ïa ki trai shnong bad ïa ki bahaïing hasem jong kine kiba jah. Ki bahaïing hasem jong kine arngut ki la wan wut wut na Indore sha Shillong ban wad ïa kitei ki shijur. Ki trai shnong bad ki pulit ryngkat bad ka SDRF team na Meghalaya ki la leit wad lang ïa kine ki shijur. Kaba kyndit eh ka long ba ïa kata ka arshakar ba ka shim wai la lap noh ha ka 24 tarik bnai Jymmang 2025 na rud surok na Sohra Rim. Bad ha katei ka arshakar la lap ba u shabi u dang don beit ha jaka buh shabi katba ym don ksai pat shaei ki don kine ki arngut. 10 sngi hadien ba la wad man ka sngi, kata ha ka 3 tarik u Jylliew 2025, ki la ïoh ksai, tang ba dei man u ksai uba kim poi pyrkhat bad uba kim kwah ban tip. Ha kane ka sngi ki pulit ki la pyndonkam da u drone ban wad ha ki riat ki them, ha kaba ki la lap ïa ka met jong u briew, bad ynda la ïoh tam hajan la lap pynban ba dei u Raja Raghuvanshi. Ba la pynthikna ïa kane da u hynmen jong u lyngba ka jingdro dur ne tattoo ha kti jong u. Marjan ka met ïap jong u Raja ki la lap ïa kawei ka wait, kawei ka mobile phone, bad kawei ka raincoat kaba khasnam kaba jngai tang katto katne na u Raja. Ka jingdon jingem jong u Raja pat kum ki ksiar ki ksah ba kot dor haduh 10 lak ki la jah rngai na kane ka jaka. Hadien ba la wad janai la lap ruh ïa kawei ka sopti lieh jong ka kynthei, uwei u song dawai kuli bad kawei ka screen jong ka mobile phone. Ynda la dep leh ïa ka postmortem la lap ba u Raja u shah pynïap bad la don ki dak mong ha ka bynta jong ka khlieh jong u. Ka jingwad briew ka la kylla long man kaba sngewsih bad shyrkhei. Ki pulit ki la pynlut por man ka sngi ban wad ïa ka Sonam namar ki dang sngewtieng bad sngewma ba ïoh ka Sonam ka ngat ha kajuh ka apot kaba ngat u Raja. Kyndit kumba buh bseiñ ha ka step phyrngap jong ka 9 tarik bnai Jylliew 2025, ki pulit ki la ïoh khubor ba kim poi pyrkhat ban ïoh. Kata ka khubor kaba ki ïoh ka long ba ka Sonam Raghuvanshi ka la mih pyrthei biang, tang ba ka khlem mih ha Shillong kumba ki kwah, hynrei ka mih pynban sha kawei ka dukan bamja highway ha Uttar Pradesh ha ka jylla Ghazipur, kaba jngai haduh 1200 kilometer eiei na Sohra. La ïoh lum ïa kane ka khana ba ka Sonam ka leit hi ha katei ka dukan bamja bad ka la kren bad u trai dukan, ka pan phone na u trai dukan ban phone ïa ki bahaïing jong ka. Hadien ba la ïoh ïakren bad u hynmen jong ka, dei u hynmen jong ka uba pynshlur ïa ka Sonam ban pyndem noh ha khmat ki pulit. Hadien ba ki pulit jong ka Ghazipur ki la ïoh khubor ïa kane, ki la leit shim noh ïa ka Sonam na kata ka jaka bad ki la ïalam ïa ka ha police station. Ha kane ka step ba ka Sonam ka wan mih pyrthei biang, ka la pynkyndit lut ïa ki briew. Kumno ka leit shatei haba khlem lap ksah ei ei, ka la lah ban ïaid lyngba katto katne ki state, kata ruh pat don jingtip ei ei kumno ka poi shatei. Baroh ki kwah ban tip jia aïu ïa ka Sonam bad ïa u Raja ha Sohra, Meghalaya. Hynrei tang da ki khyndiat kynta ba la shah tohkit, la lap ba ka Sonam ka dei kaba don kti lang ban pynïap ïa u Raja. Ka dei ka plan jong ka Sonam ban shu ai nong da ki briew ban leh ïa kane ka kam. La lap ba ka Sonam ka don samla da uwei re uba kam ïoh ban ïathoh haduh ba ka la rai ban pynïap ïa u briew uba dang shu dep ïathoh. U samla jong ka Sonam u dei u Raj Kushwaha uba dang 21 snem ka rta. Haba tohkit ki pulit, la lap ba ka Sonam ka dei ka nongai jingmut ban leit kai ha Shillong bad ka la ong ïa u lok ban kit lut ïa ki ksiar baroh katba u don. Ka sakhi kaba shai eh ka dei ka tiket, namar ka Sonam ka shim tiket tang shi lynti, namar ka la tip shai ba u Raja um wan phai ïing shuh ynda u la poi ha Shillong. Ki briew kiba don kti lang ha katei ka kam ki dei u Raj Kushwaha, Vishal Chauhan, Akash Rajput bad u Anand Kurmi. Kine ki briew ki dei hi na Uttar Pradesh bad Madhya Pradesh. Kine baroh la ïoh kem noh bad hadien shi sngi la wanrah noh ïa ki ha Shillong ban bteng ïa ka jingtohkit. Katba dang tohkit, kata dang mih ki sakhi, la lap ba ka Sonam bad u Raj ki la ïakren phone bun kynta man ka sngi. Ka jingthmu jong kine arngut ban pynïap ïa u Raja ka la long janai, katba u Raja pat um don jingtip ei ei. Ha ka por ba shna ïa kane ka video, kine kiba don kti baroh ki dang don hapdeng ka jingtohkit. Ki pulit jong ka Meghalaya ki dang leh ïa ka kamram jong ki man ka sngi ban tohkit ïa kine kiba don kti lang ha kane ka kam. Mynta ngan pynkut noh ïa ka video hangne, ïa kiwei pat ki sakhi ban ïoh lum hadien yn sa pyntip biang. Ban shu pynkynmaw, ym pat ju don kum kane ka khana ha ka ri Khasi jong ngi. Kane ka dei ka khana ba nyngkong eh ban wan long kumne, kaba la pynthoh bria ïa ka kyrteng jong ka ri Khasi bad ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ïa kaba mynta ngan pynkut noh ïa ka video hangne, ïa kiwei pat ki sakhi ki ban lap hadien ngin sa pyntip biang. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video, sngewbha ïa subscribe ïa ka channel jong ngi, ngan pyrshang ban wanrah ïa ki video katba lah ha kane ka channel. Khublei shibun ïa baroh khoit, ngin sa ïakynduh biang ha ka video kaban sa wan.